Kidkhot ka Land Protection Cell jong ka seng Nyotrap Achik National Movement HANM mene ka sngi kila pentip lingba kilat pathai kubor ya ka jingdawa jong kina ka sarkar jala ya ka jing pendam no ya ka notification jong usnem khat khandai spa san puwei halor ka jing kenthop sha ka jala Assam ya ka block 1 but block 2 jong ka jala Meghalaya. Habaya kren bagi nong thok khubor u president jong ka HANM u ba lamprang kharbani u layatho ba ka senghi kala rai ban let aya ka dorkas sha u menteri rang ba du ka jila Meghalaya u Conrad Sangma hadien ba kala lap bakat kum ka notification TRDR lai iwei sun north iwei south kendai ya ka bala soy du lat ka jila Assam haga khatlai tarik u yayong khat khandai spa san phuwei ki jaka ki badan hapo ka block 1 but block 2 jong ka Meghalaya la shukun thup lang ha ki Mikir Hills jong ka jila Assam na ka banta ka administrative convenience lani ka jingsuk ka rukom trekam but ya ka ban penyas no sendon hapo uput usam ka jila Assam ka seng HM kwa ban dawa la ban kentusha ka Government of Meghalaya kunju ru syakari bat ka jak rel dawa ka HM Land Protection Cell baka sarkar ka den pendu no ia ka notification sijar kandai spa san phuai jong sarkar san namar ngi I ba ha kanai ka MOU ba soy phase 1 wat ka mai khuli kamolong kona ki bomdon ka notification ni ba ka khandau ka siap ki jaka puta jong ka jak reu ki la palut shaka sarkar san tingin kwa bakum ka jak reu batkum ka seng HNM Land Protection Cell baka block 1 block 2 kapadai ka jaka jong ka riu nyotrap untuk hendai entai kan lecha ka sarkar san ka jingkali kalong balai ngidawa penduno ya ka notification sejak na spa san puai jong ka sarkar san tongin ya thai kan dia katok ne sepang ka block 1 ber block 2 ka padon ha kaput bodar Meghalaya bat kasam ki scholar bat ki senior bureaucrats ki tip bhas phanga block 1 bat ka block 2 balakam da ka Assam mentah Henry ngi suthu ba ki babun ki pat ba pat lang tikim da tip bha ya kene ka phang Suai ka senem sijar khandai spa san puai ya ka United Khasi and Jaintia Hill District jong ka State of Assam mensua la phia ha ki artli ki subdivisions kata kilong ka Shillong subdivision bat ka Joai subdivision ka block 2 bat ka block 1 Day ki block jong ka Joai civil subdivision ka right nong tung ka badon block 2 ka day ka right hapo ka Nartiang doleship ki temen ki tibha ba ka right nong tung ka seu khajla bat kiwei ki senyang sha u doloi Nartiang hakasnem shihajar khandai spa san puai Laseng ya ka United Mikir and North Kashar Hill District. Batla ot ya ka block 1 but block 2 naga Joai civil subdivision. Batla penyesno bat ka Mikir Hills da ka order u gubernur ka Assam number ti adi ar laiwai sanot iwai sobndai kablalong haka khatlai tarik uyayong jong uslam sijar khandai spa san puai lalai kane ondai namar bagi tei ki jaka karbi Henry tang na benta bansuk kajing trekam lanai kata ka administrative convenient hak terpor
haba wanne ka United Khasi Jainte Hill Autonomous District Council hagasnem jagaspa sampu arbu ya ka block 1 bat block 2 om shem la wanra po uput sam jongka Meghalaya habala yo ya ka autonomous state hagasnem sijar khandai spa nreu pukandai bat ka full flat state hagasnem sijar khandai spa nyopu ar ru om shem la kentup ya ka block 1 bat block 2 hapo uput usam ka Meghalaya haka Assam Reorganization Meghalaya Acts 1969 ya uput usam ka Meghalaya Autonomous State la Thoshai shall comprise the following tribal areas: the United Khasi Jainte Hills District, excluding the areas transferred to the Mekir Hills Autonomous District by the notification of the Government of Assam number TADR 3150149 dated 13 April 1951 and the Karo Hill District. Kirang mano yang lam jungi hagatokopor, ki klempoi ken mau berklemperkat. Baik ya kena ka exclusion clause ya ka block 1 but block 2 wat la ka pau tengkreng haka ka history bat kijingsia hamadan ki kedau syai baka block 1 but block 2 kidai kijaka henyutra Henry hakmat ka an kidai kibenta ka Assam bat Karbi Anglong kat badang sa badang yang kataikan notification jong ka Sarkar Assam jong usmem 1951 daine kadau baka Sarkar Assam ka police battalion menta ha block 2 kat ba ka Sarkar Meghalaya kabu outpost hasnong molos nai kinong song ka block 2 ki thebut Sya Assam bat sa Meghalaya ro ka Sarkar Assam kanut penbu polling station haman lagi jaga haman lagi senong Henry ka Sarkar Meghalaya ka pawan thebut ya borok isnong semolos nai ka senong ka bajengai na kitai ki disputed areas haka history but ki official documents baro ka pausai bagi day kijaka hanyautrap ki bahap mensua hapo ka Joai Civil Subdivision Henry hakaan but officially kim hap hapo ka state Meghalaya katkum ka Assam Reorganization Meghalaya Acts 1969 but 1971 Nama kata ngin om yo bor bandawa bagi tei kijaka kum kijaka Meghalaya kabalawan me dang house nem si hajar khandai spa nyaupuar Henry ngindai bandawa kum kijaka henyotrep nadu hendai hintai kadau balapen yesno kadau balapen sno Shamikir Hills ru kamdai halor ka territorial ethnic and cultural crown Henry tang namar jongka administrative convenient hak takapor namar kata ngidai banyai dawa badai ben penduno ia katai kan notification 1951 jongka Sarkar Assam bat ben wanra abyang ya kijaka syakari nyotrap kata kedai ka strong demand jongka H&M Land Protection Cell syak Sarkar nak benta ban yada ya kendau siap jongka block 1 ber block 2 ladangi peniangnya baki hap po uput usam ka Meghalaya ngilarem lupa namar ka Act 1971 kabatau ya ka Meghalaya kala kedau syai lupa bagi tei kijaka kilait ngau put usam ka Meghalaya namar kata
ka H&M Land Protection Cell da ke jing so kya bat ke jing solid ke kerpat berdawa ya gino sosial dan buram jungi ada pi H-sya ya keri kumba biju pertah di production berada pisutu shisha ya takador jong kapateng ke bansaka snow ha pendu no ya kena ka notification 1951 jong sarkar asam kenang baga kenda siap jong kejak benreu konom lek berkenom sentut syar sarkar asam kum ka H&M ngila snow sun ai lupa ya la ke jong kejak benreu ya la ke jong ki Jakarta namar ngila yu isai bawat hakne ka phase 1 ki mata soy ki bomdon hak notification ye hinre ngi ba katno pho television ha malong kona bat hapo micri ki lek chaka san kita mene mat ka ta badong ni kamen sim da ka jing sokhya kadonot ni ki samla kari ki bade ki khon jong ka mai me khalya ni yang bai chakanong rem bangin 3 minute penek pensa yang jong ka hok long try man try halo ka khendak siap kapala don do ka menor kumbang la dat smai banang le sekmat ngile da ka jing slor ka jing sempang bat ka men sem age hok yela kari bat ni long ge tiar ki baklan ki paiwa ki baskam jong ki snong ki thau ki rat ki hima bat kham ta me ya khanda ko siap jong ka jaj ban re haji sya da ki nasu sar jungi ki pension no rim ba ha ka bayade bat ka boundary issue kadai bandai na do kata ka foundation of six schedule kata kadai na do by enforce ya ka constitution of India hak Ark-Neutralik Januari 1950 way bala penlong daga Constituent Assembly katahi ke scam baya uput usam kadai ban sim bat penyang bha yala kanong rem hakajin sya lakha ya kajela makhlea kat kum uput usam jong ka 6 kedil 1950 ki riurang ba hakat kapor ki syania bet hau put usam jong ka sekchidil henrei ka bas naulengo balai ki sarkar jongi menta la palat sanpau tali gisnam ki khansteng ya ka jingkan turpot jong ka asam nama kata ka H&M ka kan jaga pasai lada ka sarkar Meghalaya kam pendu no ia ka notification 1951 jong ka sarkar Assam kamut ngasmo ba ka jing ye khon ni jing pen khre ka jongi ki kan hon ba pher na banta ban yami pai ba ha ba dai ba kam bonar kan suplut kai ka bor ba di ka por namar ka juksai menta ngidon kam ban yak ran ka kat bat kini ki an ki belum lupa lada ngimla ban pendu ngikan tak besai bang ngimla ban pendu ya notification 1951 juga sarkar Assam kemud ba ka blok 1 blok 2 kan saja kumbaja ni piswan ka ba lada kata kedai ka jing yoi bat ka san perkhat ka jing yoi jong ka H&M Land Protection Cell H&M nadu mun suwa ka kan sai ba kam persya ya jing pen betpot thanrai ka persya ya kejing pensentut ya kijaka kiputa jong kacat menriu syasrasa ka persya ya kejing lek kerki jong ka sarkar MDA lane jong kata ka regional committee namarla sule kerki without consultation the autonomous body lada jia ba ka sarkar MDA kaya selok bha bat ki autonomous body nga tharai ki disconsil ki lakol ki lan dokumen na ki trai kendo
kilakol ya ilang dokumen naki sim naki right naki hima ngatrai kam jin lalong kumbang darjah kan kesuan Henry kajing leker ki ngimla menong bakar deka sokar katam trai klatrai ngiro kajing trai Henry ngi susi ipat kajing trai kerke klaim da ya selok bha ya ki district council kapadai kanongri kanong sumar ya khendau ka siap jong kajat penreu klaim da ya selok bha ya ki CM ya ki raj ya ki sorsnong hajaka bangnio burom ngilakla dunong badu burom kejele datang na dago jele kerke namar ngitip syai baka jat penreu kejungi kadon kajing ya per harukom menbat khendau bat siap kum ladangi kum par bat kiwai ki jala jongkari namar pek nuksa ka Government of Meghalaya ka Wanra ek hospital nikrim ka Wanra ya ka Meghalaya Legislative Assembly hente po New Zealand ka sarkar Meghalaya ka habda thit ka khendau na ki kor ka komor ka habda thit ka khendau na ki kor nongklau balai pat ya kene ka warla kataro kine ki artli ki institution ki bahe ki warra ajing mentoi ya gajak penreu ki warra ajing mentoi ka jala Meghalaya balai pat dia kene ka phisuan ka baklam ka bala shu ia ya ka Government of Assam claim da yaslok ya ki try kendo claim da yaslok ya ki district council claim da yaslok ya ki hima namar ha ka jak penreu jungi karukom bat kendo bat siap ngidon ki kendo kur ki kendo right ngidon ru ki kendo shimet tinggal semua menong ba kane ka sarkar MDA ka jungi kumjuru kata ka regional committee boundary committee kadai kerke kadai ke jingle kerke kepala kwa burom palat henry kumolong benta kawan ra ya ka jindunong ka bakrau yang ikum kajak penreu but haga bayade but kajingmi ki comments ki baper haki social media kajingmi ki comment ki baper haki Facebook bat YouTube ba kaladon kajing di dalam ngatrai nagaliang jongka H&M lan social kesukwa ban pensno bahadu karno kota Government of Assam kajing big jongka bakan tit tak bisa ya kijaka ki baron ka disputed area hari kerkum kejing sutu kejungi kalong kasulong no bakani ka sarkar kejungi kalala sulek kerki kelas sukwa buron palat tenda mar kata nagaliang jongka H&M lan putih sosial ka ken tujur ladai ka sarkar ladai ki kenhun ki baper wat le kerki dapan sonong rimha wat ju le politik ya kane kam yap jong kejak penreu le ya ke ba madu common sim le ya ke ba kanwanra kajing mentoi ya ki parado ki persnam badi ki pari jungi ki hangti po border kapot perkasa